jingpule woman kasmi Kajingpule na kachithi ba ar u Paulus bu khuj shaw Timotheus lan nong ka baning kong kan khad iwe hadu lai bat Henryu hadu khat ar u Paulus u apostol jong u Chris Jisu da kamon u Blei ya u ba la pha ban pen bana ya kajingkular kajing im kabadon ha u Chris Jisu shaw Timotheus u khun ba yi jonga do kajing ai a kajing isen a bat kajing sok na u Blei ukpa bat na u Chris Jisu u try jongi kandon ringkat bat phi nga aingu ya u Blei ki khpa ta men jonga ya u ba nga mane da kajing ya tip lem ka basngur kat haba nga kinmau ye phi ha ki jing duai jonga kumba nga jule bar bor sinya sngi na kani ka daw nga kentu ye phi pan pen rhem ya kajing ai a ka bau Blei ula ai da kajing bu kti jonga halor jompi u Blei ula ai hangi om ya ka mensim ting pot henry ya u mensim u ba pen klan pen I ban pen start yengi na markata wat jule ran haba pisaki ya u try jongi lemne yanga u koidi na ka benta jong u henry da kajing klan ka ba wan na u Blei to kit lem ya kajing shitom ka ba ka gospel ka dawa u Blei ula penlat yengi bat ula khot yengi sha kajing im bam jukun om na mar ba ngirale a bandawa henry kat kum kajing thumu jong u hi kajing ai a bala ai hangi ha u Chris Jisu shwa ba ans dang ka perthei bat bal pen pau menta da kajing wan jong unong pen em jongi u Chris Jisu une ula pendu bor ya kajing ya ban ula pen pau ya kajing em ban kajing bom ya da ka gospel haka kam shakri ya kane ka gospel la thung yanga kum unong yelap u apostol ban unong hi kai bat na ka benta jongka ngasha kini ki jing shitom Henry ngam le ran namar nga ithu ya uta ha uba ngalangen bat nga tips kem ba ula bandri ya kata ka ba ula pen khamti hanga hadu kata katsngi ka ktien jong u try kasam shispa ar phulai kat khod iwe hadu ar shame nga khmiet yala ki khman shame upashong khet hamneng kumba ki khman ki shakri ki pen ya kakti ukenrat jonki kumba ki khman ka shakri ki pen ya kakti ukenrat jonka kumta ki khmat jonga ki pet chau try u Blei jongi hadu ba unda isen a yengi ka gospel kat kum o Marcos bukhuit kilandong ka bakhat ar kat khot khat fra hadu ar phu hinyo ki sadusi ki lawan shaw Jisu dei maki ki ba ong ba ki briu kin om mi pa na ka jingyam ko nong hi kai ki la ong o Moses ula tho ka ne ka ain na ka benta jongi la da u briu u yam padu I no ka tanga khlem khon u para jonguta u briu u dei ban shim lok ya ka ne ka riu kan thei khnang ba kindup yo khun na ka benta u bala yam tikila ya dan henyongut chi para u henmen rangba ula yo lok bat ula ya khlem khun u babur ula shim tanga ya kata kriu gen thei bat uru ula ya khlem khun karaja kumju hau para u balai ban nangta ter baro henyongut chi para kilaya shong ban kata ka ken thei bat kila ya khlem khun khadu e layap ka ken thei menta hagasngi jingmi ban haba kilakhi em baro kanlong katanga jongno baro henyongot kila daylok yaka
Ujisu la jawab yaki. Kat no phi bakla phi tep balai. Dei na mar ba phim tep ya ka jintho ne ya ka bor Blei. Na ba enda ki ba yap kila mi pan. Kin long kum ki angel habneng. Hangta kin om ya poi kha poi man. Dalor kane shapang ka jing mi pa chungki ba yam. Hato phim shem la pule ha ka kitab Moses shapang ka lauk nyap ka ba ing. Kumno ublei ula ong ha Moses. Ngalong ublei jong u Abraham, ublei jong u Isaac, bar ublei jong u Jacob. Ulong ublei jong ki ba im, om jong ki ba yam. Phi la bakla na dong shadong. Ka gospel jong u try.